Ka mut aïu haba U Jisu u ong, "Bah ïa ka diengphna bud ïa nga ha la ka sngi"? U Jisu u ong ha ka Gospel jong u Lukas lynnong kaba 9 dkhot kaba 23. U Jisu u ong ha ki baroh, "Lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len ïalade bad un rah ïa ka diengphna ha la ka sngi bad un bud ïa nga." Na kane ngi sngewthuh ba kata ka jingbah ïa ka diengphna ka donkam ban ïai long ki synran jong U Jisu ha la ka sngi. Ka jingbym kohnguh kaba nyngkong eh ka dei ka jinghap jong u briew. Mynta ki don ha ka doh, kaba mut ki don ha ka liang pyrshah ïa U Blei. Bad ngi baroh ngi long kiba hiar pateng na kata ka doh. Bad kata ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ki kyntien kiba ngi kren, bad khamtam eh ïa ki kam kiba ngi trei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Haba ngi aiti ïa la ka jingim jong ngi sha U Jisu, ngin aiti lane ngin sangeh ban long ki mraw jong ka pop, bad ban leh ïa ka mon jong U Blei, bad sdang ban shakri ïa U Blei. Bad kumta ngi dei ban ïeh ïa kita ki jinglong ba ijli jong ngi, bad kata ka jingkwah ka wan na ka met. Haba nga ong hangne ban pynkylla ïa ka jingmut, kam shym mut ba ngin pynkylla ïa ka met jong ngi, hynrei ka jingmut jong nga ka long ban kloi ban jngai na kita ki jingkwah bad ki jingpynshoi. Bad na kata ka daw ngi dei ban bah ïa kata ka diengphna man la ka sngi. Ka jingsahnar-phna ka dei ka rukom ban pynshitom da ki nongrum kiba synshar ha ka por jong U Jisu. Bad ki ju sahnar-phna ïa ki nongleh kam sniew. Mynta ka mut aïu ba ngin bah ïa kata ka diengphna? U Jisu u la shah halor jong ka diengphna na ka bynta ki pop jong ngi. Hynrei ma ngi pat kam donkam shuh ïa ngi ba ngin bah ïa kata ka diengphna ha ki met jong ngi. Hynrei ngi dei ban bah ïa kata ka diengphna ha ka jingmut jong ngi. Haba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki jngai na U Blei, haba kita ki jingpynshoi ki wan ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, bad ha ki kam ki jam kiba ngi trei. Bun ki Khristan mynta ki long kito kiba ngi ong, Khristan ka nam, Soitan ka kam. Hooid, ngi dei u Khristan, ha ka sngi Sunday ngi phong ïa ki suit, ngi phong ïa ki boot, ngi ding ïa u tie. Hynrei ha ka sngi kaba bun pat ngi im ha ki jingim jong kane ka pyrthei. Ngi bam ïa ki pisa, ngi bamsap, ngi bam club, ngi thok, ngi shukor, bad ngi leh kiwei pat ki kam kiba pynisih, kiba long ijli ha khmat jong U Blei. Ha ki sngi Sunday ngi phong ïa ka suit jong ki angel, katba ha ki sngi kaba bun pat ngi phong da ka suit jong ki angel jong ka jingïap. Bad lada phi kylli ki hato phi dei Khristan, kim lehraiñ ban ïathuh, hooid nga dei u Khristan. Ki nongtrei ha ki kam sorkar ki ïoh ïa ka tulop, hynrei u khulom jong ki um pat trei kam tad haduh ba ki la ïohi ïa ka kot 500 tyngka. Ngi ïohi ïa ki kam pyntriem ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ka kyrteng te ka kyrteng na ka Baibl, hynrei ka kam pat ka kam jong u ksuid. Kumta haba kita ki jingmut jingpyrkhat ki bym pynsngewbha ïa U Blei ka wan ha ka jingmut jong ki, len ïa kita ki jingmut, sahnarphna ïa kita ki jingmut. Kumta kata ka jingbah ïa ka diengphna ka mut ba ngin ong em ïa kum kita ki jait jingmut kiba pynjakhlia ïa ka jingmut, ïa ka jingim jong ngi. Bad kata ka long ka jingsahnarphna ïa lade, kaba ngi sahnarphna ïa kita ki jingkwah jong ka met jong ngi. Dei na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong ha ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong. Namar kata, haba U Khrist u la shah shitom ha ka doh, te ma phi ruh to phin kieng atiar ïa lade da kata kajuh ka jingmut. Naba jar uba la shah shitom ha ka doh u la wai noh na ka pop. Bad kumta kata ka jingbah jong ngi ïa kata ka diengphna ha la ka sngi ka long ba ngin kynmaw ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Bad kumne suki pa suki, suki pa suki kan long ka jinglong jong phi. Bad haba kata ka jinglong jong phi kan don ryngkat bad U Khrist, phin pynbha ïa kiba ha ïing ha sem jong phi, ïa ki marjan marpa jong phi, bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. U Blei un kyrkhu ïa phi.